kubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA barim kamau senram constituency bat uba deru menta undong aibut ya kapuli puthi ka sarkar jala uba HM Changpliang ula yo ban palat ba ya ka poster ka Phlim Dhaka escape ke bala yang lain menta ban pen ino habiju cinema Shillong hagani ka sngi ban palat ya ka poster la ya don lang uting shop lam khmat ka Phlim Dhaka escape u Phira dot tedong u producer ba director uba sections imli ringkat ki be shimentalang ka Phlim Dhaka escape kelayo ya ke Sernat na ke Central Board of Film Certification na Guwahati manhaka live huay tarik jemang arja arpusau hadian baladap pej benya aru na Mumbai na marka di ke Phlim ke bawan ringdur na Bangladesh haka poster balabu ya ke dur jong Phira dot tedong ubala Kyllain de Tyllai ya kikti kemuting shop bat ke Nadia imli kum kepuran bala aklang ke Mercy so lamar ke samla kasi na Bangladesh usil jarang marak join pil pede penyai suciang David Kharkongor, Jasline Shangpliang. Kumban shupman kan mau, baya ka Phlim Dhaka escape, las dang ringdur ha Shillong ha ubnai nopra arja khat khandai, bat la lej ringdur sha Bangladesh ha ubnai kala lingkot arja arpau, handrai kala slam no namar ka jingwan ka khlam COVID-19. Namar badang don ki Phlim ki bala upline lupa ha biju cinema, ka Phlim Dhaka escape, la antat bagan yo ban pen ipat ba ha ubnai risau menta usnem. Ha kani ka Phlim ki don artli ki jingruai shat, ka baki pat ba ki smutanat ban snap. Kawai ke basyat uba amazing kurba Sherilyn Khongwar Rishi Shah Mensong bat prap hongut kinong syat senran bat lai teli ki jingya sho hapdeng Phira bat ki gang na dap da jing so komen ba ngan yo ya kani ka khubor ba ka Phlim khasi ka ba kerteng ka Dhaka escape kala long ready menta ban pen ino ha ki cinema hall but kani ka film kade lese kade ka Phlim khasi ka ban kong do ka ba yo ban let ban shooting shabar kari kata kade sha Bangladesh but ha ka jing peniat chong i director but producer iba section simli kani ka film kala shimpor bah namar kala don bon ki ba ki nong shna film ki la hap trishtom ban penbiang ban penbit ba kani ka film kan long ka ba internet ba ki pai ba kin yo i ba ya kani ka story jong ka film bon ka don bentar lang bat kinong shong shnong ha Bangladesh jong ki khon khasi jongi ki bahyeng bahasem jongi ki badon ha Bangladesh tenganget ki pai ba baro kin shim ya kani kabu ban ya lej sha ka cinema hall ban pe ya kani ka film but kin ya enjoy ya kani ka film koplesibo kubli pi par khoi ba pe mata ni ka video nga ko ban pau ba hadin sans nama jongan jokan ni kejingat lenti jongi joka Phlim Dhaka escape khadu ila yo ya ka CBFC certificate ma but sakawairu ni iba HM Changpliang ila apply sna ni ka poster mata ka sngi hangni apo MLA hostel pagandap da jingkemen kai ma ba khadu khadwai ha kejingat lenti jongi ka bajawat ba kham jinjar khadu ila yo ban apply ya ka ni ka poster but khamtam balai certificate ni ka Phlim ngidap da jingkemen kai balik ke slab na Phlim Kaslam ka film nomor ba nangkong kade nangkong yo iwi cameraman ila shoot te hadir part kawan so covid kalau ada ni kajing pentut atau kapor ma nadu snam arjar kat kendai ngi sang shoot ni ka film tadar mang ta pat kita ni ma nada ba habal abon ki editor la kham ladung ba argot ki editor ka simpor hi ne iwi ban penbej ba si iwi ban penbej ba hata ka dori kham slam ro te pi tu elemengi ba kan ka Phlim kan la ada yang lain habiju lano harai ni Menta aku ba yang i producer jungi yang ba ni ka film ka film ka basan ba yang lain pok biju ma te shwa ka film jungi do kila ada lupa ki wi film khamat jungi tengi kerman ba ka film ni apa ni kloi ta ngamla matep ka shong ka jing hit jungi ki wi film rumah ada ki hit temut jungi ru ira kham slam bar kum ta tet ke tengah syukurman bangi ru ni ni kham kloi ba kerman ba ki ta wi ki film ki ni yolang ni ko ai ba ni yolang te kumjuk film jungi ru kan ya yolang kini poster de plate mata pin hai plate wa Philip no yang poster bahaya.
Tekani ka poster ban bahaya mata sai ino akan ngin seliwa no mata ne la syair ngin iwa no po biju. Dan ado kan mi no ka film terha ado ka mi kan ka film terha sai ino akan ka poster jong ka film Dhaka Escape. Mana-mana ba aklang hane ka film Dhaka Escape? Ba aklang hane di manga i Nadia dan iba Siljerang adin ba David. Bar kibon ki we ki klor jong ka rikasi ba hane ru kibon ngamla ban batai tamba pisa tip hi am kwa batai kin sa dan hi pisa hi kita mi ki trailer na teaser jong ka film bro. La ko ina mi le habiju cinema la slamba kan ka film ke ba paiba kil apa kemilenti. La slamba hoy ngak kwa ina marba ngamtip kilomno taba ngai ladi ngak kwa hi ban i taba ngakerman baki pajbar ukinang aja kersan show engama na ba hoy la slamba na do ba mi ko ka film thamai na ka dar ki pani ka film bala ada release beswa ki chupni ini sini tang ba ka film ba fresh tega ka film Dhaka Escape ban ang manga tengah kerman ba barakhoi pajba ngob ha e ailam ko kersan tang ka tahing Ka fight dan am ka fight. Hoy ka fight ka bon ba na marba ngilagdan wi ka group nang tina smith kila irap ba ingi ka fight bar hata gador ngakerman bakani ka film kadi first time mangale ka fight mo ni hani ka pol mangale fight ngam tep ka tebet ka no tamba ka song ka jing hakipat ba kai matkin ya ai hi kata ka jing bisa Ka fight pila kick kala hair ki gang ro ki hair am hane. ki hair lot bar ka ki gang ki hair kila hair sa room chaning sa pedeng sa kila hair lot te ngam tep kalang no tengarang first time te ngakerman kan itenat hi Ka jirwai ro de plate. kejual ada pelat tara kila ayam ko ka jirwai silong ba amazing badan ba amazing bad manga ila don lang te kala jirwai tengah pe kala hit hi kala biang hi tengah kan shushu ba subha tu jirwai pe bhan na kala jan release na film Dhaka Escape Ngi ni ski gila benar wala da kayat ba ka film Dhaka Escape and sedang men shoot saya ka film Lion India. Pi dan jikerman ba pinyop men shoot ya saya kata film thamai. ngado be jikerman na ba kiong ba dayat bha ngakan ban kong ka film Dhaka Escape hoy akan man bakan niat bha kadang kita ke man bangi peni ka film gi angka film gi kwai kita ke man bakan niat bha ka film hoy bat kata ka film lain India ru kadang gi man balada ka hit bha ka ni mo chushu tharai kan sapoi kata ka jingring jota ka film ru ka lain India kan tai ke man kadang jungi To kitbok kita ka film Dhaka Escape bakan niat ba. to kuplish bona